Hadian ke jing yok jing tip bakaladon ke jing I trading license da Khasi Hills Autonomous District Council KHADC syakawai ke agency Barjala kabla tip kum ke North East Security Service NESS ban penyat ya kam security guard han National Institute of Technology NIT Sora nakaliang ke henyo trap National Youth Front HNYF Southeast Sora Circle hakakat light regu kalalengkot araja apondrio kalalait ban pan jing pensyai nau ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member ke KHADC halor kani. Habakran sikilat patai kubor na kalyang kinoy lam kaseng kila penpau bana kalyang UCEM ula pensyai baka jingyo trading license katega agency ka dailing ba ka jingle tu jong ka agency na ka bapendon kam bakla ya ka sernot jong ka KHADC. Ka jingwan ji kendu jungi ya UCEM jong ka KHADC pan yo jingsyai halor kani ka trading license ka ba kanes CEO jong kanes ula ai ha ka keti ke jongi. De hakabangi paning syai halor jong kani ka trading license kalong kapa ngila syai hang ni ba kat kum kajing pensyai jong UCM namar bangi kajing dau jungi ka dei halor jong kani ka certificate de mentang ngila pani kajing pensyai na UCM bat UCM ula batai syai yang ba kani ka dei kajing le fraud hi jong kani ka agency jong kani ka nes ba kala pendon kam bakla ya kani ka trading license mari ya kani ka trading license la issue tang hang te hapo like god akabaya dei bat jong ji jong ke sipai jong air force hang te hapo like god te hendrei habaya dei bakani ka certificate pat ka dei ka ba nilai ya keren syai manta nomor uang ba la pendon kam ya kani nomor yangi hang ni uai da ka kopi bat hang ni kadon ka original tika ya kani ka benta kabut ba nakaliang UCM ula pensyai bakade ka fraud ka balale da kani ka agency bat mentang ila sim ya ka sim ngilayo ya ka jing yakran bat ya ka jing menjur na UCM ru pangledon ya ka we ka jingmut ka ba ngingi haban sim kalenti kumnu ba in terminate no ya kani ka agency nakti na po NIT kata ka benta ka ba ngingi yakran mene bat nakaliang jong kaseng ru sabu ya ka appointment letter bat u director hakaba ngingin keli na u director bangin pan ya taka cooperative statement bangin yo ban tip syai ba kidon em ki jai beri khasi ki ba apply ya kani ka tender agency hang ti bal lada kidon ki jai beri ki agency khasi ki by day berkini ki SG ki security card ba apply hang ti nakaliang jungi ngin sim ya kalenti ka ba nakaliang kanet ka haban play bank ya katenda namar bangila tip syai ba ula le fraud lembah kani ka trading license bande open bank ya katenda kanang ba kini ki agency jungi lada ki balalong fit bakin yo ya kani ka tenda hang ti hapo NIT tan kata ke bangi ya keren tengis ngo ban omru bangi suwa banginuan seni nakaliang kaseng ilawan ya kendu ya usoda jong ka ilaka sai open ban ngisngeu ru ban kuble ya ka ya kaba ulaya menjur bangine yang lang haka juga sur ba lada kani ke agency kaya light naka rici sensyad snong kaya light ka klamyo ya ka inusi kelawan bandrung haki klem ka jingtip jong ka ilaka ba kiru kin simlang ka senjam banyak syakmat banyo ban terminate no ya kani ka agency kumbala keren dai CM mentah kani kakam ka bakile kalai kor hari kala mention ni kan di providing service kaning nabigay light meeting pada sertifikat sweeper nata ki di sertifikat iak yang kita sweeper ini kanika itu ini kita panggil atau kani ke bedi bikat hi kadi hang ni blatho nak ki ki sweeper nata ka ba DEO kanika DEO at EAC upor selong tang ini bentar ki bagidon ki jingkap kam ki bagat tangka bakat remut di ai kan remut di ai dagani hi ule usim kabu ban pendar kam baklang ki apo NIT lembah ka jingdon jong kani ka certificate lembah ka jingdon jong kani ka certificate ka jungi na kaliang kaseng te ngin kat kum ka jing sautu jungi imat ba ngilak ba syukran syah ba kini ki agency yang ti nomor ba kanit ka dei jong ka sentra te kumbangi syukran syah yang ti nomor ngilak research pangitip hi ba kidon ki produk ki agency ki bade ki produk pesan jungi ki bela apply ya kan ikatan darang ti te ngisngau ban keren hi da ka ba syah hang ni ba
imat hangti hapo NIT kandon kamunipuli kaba banshim ya kata kasenjam baki nik agensi kiba nabar kinyo banon bantre hangti bat baki agensi jungi kinla kindu kenya kata katenda kat kum kajing sutu jungi nakaseng kat kum ka research ka bangilap nakaliang kaseng kat kum ka jing ya menjur meneh lengkat jung bat CEM kasenjam ka bangin sim nang ni syahmat kamut ba nakaliang kasem nginbu ka appointment ya director jong ka NIT bat kumjuru CEM ulah yang i ka jubak meneh ka bangilayah ngauhun lang nakaliang kaseng ba katahi bun fa yakin enforcement hangti apo NIT ba musim ya kalenti ka banyo ban terminate no ya kanika agency nangti napo NIT namar kani ke agency kala fraud lembah kini kikot kisla kiba penerkam bakla de nakaliang jong UCM ulang balada wat kilat uyo ya kisabut kibabiang kani ke agency masih berhapan bu dah kayak FIR. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya